Te kumtu ngila yui hakadorbar menin nakaliang bo orden ulara ekitigimat ha assembly banyak keren banyak tai te ni ba nakaliang jongki dekot ibadon po ka assembly la kalong la ka nakaliang ginong kaliang sensiar ba nakaliang opposition ru kim semlah ya sim bentah sirem banyak tai banyak keren ya kite gimat kiba uba arden ulara assembly ka jingli kemta kalong ka ke penlong ya kite ki MLA giba don hakate ka ying dorbar kim kwa lane kim mon ban ya keren ban ya tai sani ya kite gimat bat kicura te katkum ke jingpej perman katkum ke jing i jonga kadau hi kalong namar ba kite kimat kiba uba arden ulara kim dei kimat kibat mai lada pinkren ni ulumpong deng do di kamat ke balara ada ka Green Tech Foundation hapo ke jingnya lam ba nonglang te nakaliang ka sorkar ya kete ke bentaru kala de kren syai ba kala de ban pendu ya kiwi gimar kum ka mat tungkam tum jam nata ka kumta terter ikini kimat kimde kimat kibat mai ka ba ka sorkar kadang sio sngo menin assembly re kidi kimat kiba nakaliang kiseng phalang khamtam ke isu kala ju yaki nakapor syakapor la kalong hakaliang tungkam tungjang bro niu i kisnam gi bladap kinadu kisnam gi bomon suaro nakaliang kaseng ki isu kala jumi syakmat ban lej ya kendo ya yaki chairman jongka MPSC bat kumta terter ban yakren ban penbej ya kataka burkong tungkam tungjam te katam ka we ni gimat ki batmai ka dei bede bat ka Shri Simen te ka dei ka ni ka benta ka belapan bitar bah yaki pajba ka beri ni trep tengah kermen ba ka sorkar ha ka jinge keren kaba salong bat ka KSU kan sapen bej ya kan ka benta bat ngin kermen ru bo usro bo bah unsami ha ka te jinge keren ha padengka KSU bat ka sorkar jelah te ngiu iru bah kum ki pajba habang ngipej ru ka dorbar ka bamenin kalapan perkat sibune ya ki pajba ha ka bede bat kan ka benta hadin bu ba arden ulara ya kan bentap kala penlong ki pajba ki bobun ban bu ka jinggeli balai nakaliang jong ka kumu konrat sang maru u jubah penbanda ka bakadokti ya ka distrik konsil te kan ke jing le ngalaman ong kamlong ka ka ba itanan te gimat ki ba arden ura ngai ka ditang na ka benta ka jing mentoy politik jong u bat kan ka penlong u konrat sang maru ba umban se u haban defend ya la ka jong ka parti ban penkesannya lah ke jong ke parti dei nang takadau ka jingnya ka penlong yo u kono sang ma bo un kudokti bo un pai khmat sya ka district council ke balayalam daka VPP kalong ka badai namar ka ngiu i hadu menta ba nakaliang ka district council ru kam shimla pai khmat bat kam shimla pej ya kata ka jinge jong kinong sensar sinong nong sensar thau reka persyang penban ban kini ya kabor keba ladon ru ngiu ki kum girang ba snong hakabanga ro ngala long teng gum urang ba snong ngi long tangkum ki pion jong ka office jong u block development officer ngim don jing mentoy bat ngim yo jing mentoy ru em re ngi sngo don box sibune ban nakaliang us ka office jong usim kadang perkat bakadon ka rukom na du mensyua mo bayangi ki sordar bahaban ai kata ki ong ka bainong sordar ka ba sisin sisnem ki ai kata ka ba ka bomut bengi haban ya lepu pentor te kitu ki bom don pertor pat mentah ki ju ai no daka pisah ka pisah ka ba ki ai ru kalong baik katkum ka bainong sngi jong kirang ba te ngi cheni sepo nong kendong te ka bainong sngi ju kirang ba kanang dei kumba lai spat tengka te ki ju siu kum tahi te ki long yeng gen theiru hakador sispa sanpo sisnem kata kalong baki ju ai semua u sordar re na kaliang ka sorkar hi menta khamtam na ka district council hak ngim shimla yo ru em ya kata ka kum ka honorarium re ngiu i penban kat nang mi kisngi menta lele hapo ka jingalam jong ka BP kalanang kedia penban wat ya ka bor ka ba kila don ro te ngkerpat ya ka district council ka dei ban perkat ka dei ban pej bah ya kisnong gitau kenang ba kata ka sensar ka khadar kan long ka bayaj bej ka bayanti ka ban ra bat ka ban tei ya ka imlang salang
kababah kumbang itip hi baka district council kadai kanong yada ban protect bat ban kakamram jungkaro kalong ban kentiu ya kitrai muluk la kalong haka sencar ka khadar la kalong haka kamai ka kaji kadi ka kamram jong ka district council banang snai ki ai manang pen scam manang pen klan khnang baki breu ki banabar kinnum yo jaka banwan ksut ani banwan kni ya ka kamai ka kaji kejongi kitrai muluk ngakarpa ka district council kamdai ban persyang ban centralize ya ka bor jong ki sinong ki thau jong ki hima rega dai ban yat kat kum gari tin sencar jong gari India ya kata decentralization ban penkubor ya ki grassroots level telada mangi ginong sencar sinong lada ginong sencar sinong kimdon kan long ka bae ban wanra ya karoi ka par ka sencar ka khadar ka babek ka basuk ka basang tinggal kermen ka district council po ka jingelam ka PPP menta kum bakal kular khamat ki pajba bakan nang pen klan bakan nang pen kubor ngakermen scam bakan sale ya kata kenang ban wanra ya ka sencar ka khadar ka ba kuj ka ba suba bat ka ba pun mentoy ya ki pajba nong sung snong ru kumchu tinga kwa ban pentip sepi ki paralog bahkan ni gesniu try ka ban rawan nganam ai khubor politik syo ngan ai khubor ka tien ke jong blai tinga kermen ba pin sepej ya ka ka ba nga ngadon ban pensngo happy kat kum na ka tien ke jong blai lan ka bible kublai